Palat chispa tali ki Longying ki balakala klem ying shong na kadaw ko Shlei kabajur ha South Tripura district. Ong ki saheb sarkar hakasngi balang bat baro ki Skul haka district lakhang no shwa. Ki bor penyat jong ka district kila maham ye ki breu ki badan ha ki jaka bakham hapo bakin husiar na ka jingwan ling shop kani ka jing Shlei Ka haka wa muhuri kala Shlei hatu ka label ka ba day khatsan ponyo po meter ka balapan Shlei lut ye ki jaka ki ba marjan. Kumba arspa prap khandai ngut ki breu ki banna chispa khat pratali ki Longying kila shatap no hakani ka jing Shlei bat ya ki breu bashakta layalam bat pha sa shipor haki shipo tali ki ktem jingyarap ong Muhammad Sajad South Tripura district magistrate. Usajat ula ong ba ki kenhun ke disaster management bat ki saheb sarkar ba kinlong penkre banyarap ya ki breu ki bashakta hakanu kono kapor haba wan lap ka jing Shlei Nakaliang menteri rang ba du jong ka jalla manik saha ula kentu ba ki padba kinlong ki ba husiar bat ula hukum ro ba dei ban ai jingyarap marmar ikito ki breu ki bala shakta. Katanat jong ka India Meteorological Department kala ai ka jing tha bat ka jing maham ba dei ban long ki bala penkre na ka benta uslap haka South Tripura district bat kumju ro la penbena ka jing maham ba dei ban long husiar saha ka Gomati district bat ka saya Pahi Jala district.